Artylli ki ïing kiba dei jong ka khun bad ka khun ksiew jong u Bah Bistok Khongstia ki la shah wiang ding ha ka 8 tarik mynta u bnai ha shnong Mawriang kaba don hajan Dawki, hadien ba ki paidbhur ki la kynnoh ba ki dei ki nongai ksuid. Ha kaba nyngkong ki paidbah ki la kawang maw, ki la pynma bad hadien pat ki la thang ïa kine ki ïing hajan ka bri kwai jong kine ki longïing. Ka khun jong u Bah Bistok, ka Kong Poiri Suting, ka la ong ba ma ka bad ki khun jong ka ki la shah pynmih jubor na ïing hashwa ba kin thang ïa ka. Ha kaba ïadei bad kane la dep ban ujor ijahar ha police station. Ki bahaïing hasem ki la ong ba kane ka jingshah kynnoh ka long ka bym don nongrim satia bad ba ki paidbah ki la shu ngeit bieit. Kane ka jingjia ka pynpaw ïa ki jingsngewkhia kaba jur halor ka jingshim ki paidbhur ïa ka aiñ ha kti la jong. Te ïa ïing hatei te ïa beh kine te. Ïa te ïa beh. Ïa beh lut kine ki khian ki kti ngi. Shen wan phet ne. Hapdeng ka miet ka sngi. Phet ne ba kine ki khian ki kti ngi ruh khrei khroi ki ba dang ïa ri. Khian ngi ruh i da skur ka Mawryngkang. Kawei da ka hawa ka dai. Ki la dei lut ki plin da skur. Ha ka jingïakhun. Shim nga ki ba ïoh ba ïoh ki tiar la mih te dem lut ki ïing la ai deiñ ki. Shane thang poh ïar um. La ai deiñ ki. Shim nga ka ba ïoh ba ïoh. Te ki kwei soh pari ki na hato la un lut ki. Te na dong sha dong kato lei ka synduk te nu ïoh ngi ngi na ki kot ki sla. Hato baroh ki ksir khian ki ksir ki na baroh. Ba im long na, kiba lait im long na tang bro. Tang ki mynsiem. Tang mynsiem. Inu em shu kiba lait. Tang kito hi kiba ïoh ba ïoh nga shu shim nga shu phanang nga. Wei ar hi kiba ïoh nga ruh tang ki sopti kylliang ki pli ruh bun ba nu ïoh shuh kita. Tang slipar ruh nga la ïaid tang na ka kjat suda. Nu ïoh nga. Na ka kam? Haba i la dep ai. FIR. La dep leh. Ha? Thanat Pynursla. I la dep ai ha thanat Pynursla. Suba nga ba dei ki briew kiba na shnong Mawriang. Ïa bin. Ong ïa em ki kato kane nu dei ba ïa bin ki. Kato kane ngut ïa em ki. Te nu lah ki hi bun ïa bin eh ruh. Ong ïa em ki tang kato kane ngut. Te suba pat nga ta kiba nanei kiba jitheh khmat.